Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublai bhi baro kini gilong ki khubor bam tagasni. Ka election MDC shaka KHADC kalatnem bha baro ki kertong kilapin I yakinya ki jutang khamtam hadin balawan thep kerteng menha ka arkhundai turik ukalalingkot arhajar arpsan ha ISBT. Ukertong ka sengkhnam na mau kharpin thor umkhra constituency ulet banthep kerteng hakmat u returning officer na kaliang uba Raymond Basayomon mau kharpin thor umkhra constituency uyathu kamat kongsan juga MDC kadei kaan ban penkhan ya kakhayi kapateng kamat kabahakman kadei kajing syakri ban bit ban biang kibriu rajong hoot kajing yale kalong kabajuat bha namar u sitting MDC uba PN Sings in. Legislative Council. Do swear in the name of God, from their form, that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Bien. Nga day ba Raymond Basayomon candidate banya pun natin na po mo harap for sosi. Kaya kimat ki ba pi mo banya kuntas. MDC election day ka issue kalong ba halor ka 6 schedule mo. Te kano ka jing scam jom pi ba pin po sa jing job. Em kata te kasyong ako pa iba ka. Ayo I bahala mikra pentor kopi bai don MDC ba pensai NSM ka ibat ka jing ka jing don german jopi ba ya kun ya MDC stu Nga kani ngalaya la khamslam hi hindet habedi kani ka election MDC. Tama ka jing ruyeng jongar ngatharai batong bangan ongai le jong bangan job bai kata ka pam anu ka jing pun ka ya pun mo. Te kasyong haki pai ba ka kumlo bakin. Jit mo. Dengan khambar ngaru ngaton hi ka jing karben naman ngala khamrung ying bon thrai manga bani kiweru. sebut la da pi job ki ai pat kimat jom pi ba pin ra ba pin ya tai ba disul Kabani kong siap to ka ngi hada sikon sengi doni ka 6 schedule mo. Ka 6 schedule ka don jadwal lupa ki ai itu mo. Ka bagalong kum ka bala don lupa ki ta ke pengen kampus camp susu ka. Ba ka ika daw ba pisim benta ban yakun ya ka MDC election. Kata bagiwan ni banyak ko ni kan election halo kibun ki daw ba jong ka jaj bari mo. Kajingnya ka ba ya kendu na ka por sepor dei kemba. Kalau ang kani klip man ta tengi iba ka ngidon ya ka dasi konsul na isang la dol paki an to kiba. Kumata ngidon ya ka land transfer ngidon ya ka trading by non tribal. Tadi ngidon bun hang tu. Tiki sulong ba ngim iba kan ka ni bakalan ang senjor kar kom trikam ta ini kadang ngikwa ban. Ta ai la sya bang job election ni sepet hadin. Pois ka thong mo. Ya. I Sri Raymond Basayomon having been nominated as a candidate to fill a seat in the Mokhar District Council or Legislative Council. Do swear in the name of God, from their form, that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty